Shane ha ka ngi don ka jingkmen mynsiem, ngi don ka jingkmen mynsiem. Jingkmen mynsiem kaba wan na ei, kaba wan na ka, kaba na U Blei, kaba wan na ka jingduwai, ka jingïaroh jong ngi. Kata kaba ngi donkam. Wat lada phi jynjar, phi shah tynjuh, hynrei phin ym khuslai. Phin ym shah ïalam bakla ha ka jingthnung, ka jingshah, kumno, ka jingshah sngewrem na kata ka jingsngewrem ha kane ka pyrthei em. Hynrei phin don ka jingkmen. Wat lada phi shah tynjuh, hynrei phin kmen namar ka don ka mariang. Te ka jingkmen mynsiem ka dei kawei kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi. Haba ngi don ka jingkmen mynsiem, ngi don lut baroh na dong sha dong. Bad na ei ngin ïoh ïa kata ka jingkmen mynsiem, ka dei ba lyngba jong ka Maria Theisotti. Ngi ba ïeit, ko hynmen ko para ba ïeit, kynmaw ïa kane, ïa ka jingduwai ïa u Rosary Bakhuid, wat ju klet. Duwai, ngi leit shano shano, duwai ïa u Rosary Bakhuid. Bunsien nga la ïohsngew, bunsien nga la ju kren kumno ka Maria ka leh ha ka jingim jong nga. Shisien ba nga leit, nga don bun, nga ju duwai ïa ka, nga ju ong. Shisien don na phi pat ïohsngew, nga ju ong ïa ka Maria, nga leit, por nga don seminary, nga leit sha ka statue, nga ong, Maria, phi dei kmie jong nga. Ngi kumba ka ong statue. Te lada phi dei kmie jong nga, phi dei ban leh ïa nga kane kawei. Nga duwai phi, nga kwah ïa kata. Lada phim leh, ngan ym ngeit ïa phi. Nga leit kren beit kumta, nga kren. Te katba nga kren, ka jia beit kumta. Te shisien na por nga dang don hangne, nga shah jied ban leit thoh exam ïa ka state examination na por pass class 6. Nga shah jied ban leit thoh sha Nongstoiñ. Te nga ïaid da ka jam nangne sha Nongstoiñ. Poi slem. Ngam tip nga pass kumno ta ka por thoh exam, nangta nga shah jied ba ngan thoh exam kumno. Ngam record namar ym don por. Nga shu leit trei barabor, barabor leit pa shitom. Te nga ju leit trei hi, nga leit hi. Marwei marwei. Pa, te nga ïarap ïa i, nga da leit skul, ban shu leit skul, buh ka kot nga la mareh ban leit trei, ngam ju don por record. Te kata ka shu mih result kumta, oh, ba la pass, nga ruh nga shah jied, phi dei ban leit, nga leit. Te poi to nga khlem thoh, khlem tip ei, ngan thoh ei. Namar ka science, bad jingkheiñ. Kine artylli ban hap leit, te da pass ïa kata, ïoh scholarship baroh, haduh ban pass class 10. Te nga leh kumno, nga leit nangne da ka jam. Poi Nongstoiñ la thait, ngam tip, nga shu wad da kata ka jaka ha Nongpyndeng ban leit thoh ruh. La shem jynjar, shu poi Ruma. Mynta kiwei la sdang, nga dang poi. Te to la shong peit da ka jingkylli, ngam nang jingkylli kawei ruh, da ka science jingkylli. Ngam nang. Te nga ong, Maria, thoh ma phi mo. Thoh ma phi, nga te ngam tip. Lada phim leh ngam ngeit ïa phi. Te nga ong, te nga shu thoh tip, nga thoh aïu ngam tip. Hynrei da la mih result, nga pass. Nga la pass, nga ïoh scholarship. Man u snem, te nga ïoh thied sotti, ïoh thied klun, ïoh thied bad, ïoh thied aïu. Ba tam nga dang ïoh ai ha seminary ruh, ba tam namar 920 to ka por. Te la heh bha, shi suit la ïoh 100 tyngka la ïoh suit. Bad patlun bad ka kut. Te phi la mutdur, shibun bha la ïoh. Te kane nga ong ka Maria, te kata ka daw ka jingïohmad jong nga la ka jong. Ka jingïohmad ba phi duwai, lada phi duwai, ong ïa ka. Ong ba direct ïa ka, Maria, leh ïa kane. Nga kwah ïa kata. Bad da kaba phi kren, ym dei ban shu ong, oh, to hoi. Hynrei da kaba phi ngeit, da kaba phi kren markhmat. Te kane nga la lap ha ka jingim jong nga. Te bunsien baroh shi lynti ka jingïaid jong nga ka long ha kane ka bynta ïa u bynta. Te u Pa Bakhuid u Leo ba 14 u la kren shai kane kumno u ïohmad ïa ka jingim jong ka Maria. Bad ha ka balang ka dei ma ka ba kyrshan ïa ngi. Ki briew kin kren beiñ ïa ngi, kin ong, oh, ki mane ka Maria. Ngim ju mane ka Maria. Ka Maria ngi burom ïa ka bad ngi duwai ïa ka namar ka don bad ngi, ka synran ïa ngi. Ka synran ym dei tang mynta, hynrei haduh ba ngin poi sha bneng kan ïalam lynti ïa ngi. Wat khuslai, kan sa ïalam lynti ïa ngi. Ha kaba kut ruh kan ïalam lynti sha bneng sha U Jisu. ba u khuid u khot ïa ka pyrthei baroh kawei ba ngi dei ban duwai ïa u Rosary. Duwai ïa u Rosary shimet shimet sdang ha lade lade, khnang ba phin ïoh ïa kane ka jingïarap ka jingïada na ka Maria Theisotti. Te khynnah phi kynmaw ïa kane, ngi kynmaw ïa ka jingtrei shitom ïa ka Maria Mazzarello, ïa ka jingkohnguh, ïa ka jingriewblei. Ba ka ruh la ai kyrteng Maria ïa ka Maria Mazzarello, shim ha ka jingïarap jong ka Maria. Te Kpa Bakhuid ba ngi ïohsngew ba ka Maria ka khot ïa ngi, ka paw da lade hi ban ong duwai ïa u Rosary. Ym don ba tip ban duwai ïa u Rosary. Hynrei ma ka ka paw hi, ka kren hi ban duwai ïa u Rosary ban long u atiar, ban long ka stieh ïada na ka bynta ka jingim Khristan, na ka bynta ka bor jong u Ksumpre, na ka bynta ka bor jong ka jingdum ban ïaleh pyrshah. Te ma ka hi kaba ong, ym dei ban ka balang ka lap ïa une ban duwai ïa u Rosary, ym dei. Hynrei ka Maria ka wan. Namar kito ki khynnah ki batai ba uta u Rosary u long kumta kumta, u don ki bit kumne kumne, nangta sa shna. Te ki briew sa shna. Ïa ka dur jong ka Maria ruh, kumno kata ka Maria ka long, ki khynnah ki batai. Ka Maria ka long kumta, don jingpynlait kumta kumta, ta ka daw phi ïohi ka statue, ki shna kata ka dur, bad ki draw kata ka dur. Te u Rosary ruh, dei ka Maria ba pynpaw. Hynrei ngim tip re ban shna u Rosary. Mano ban tip ban shna u Rosary ban long? Ym don ba tip. Hynrei ka Maria ka rah ka kti bad ka pyni ba une. Te kito ki khynnah ki batai, te sa draw, te ki sa draw, nangta sa pynlong. Te kane ka dei kaba ma ngi kum ki khun Khristan ngi dei ïai kynmaw. Ngi dei ban ïai kynmaw ïa ka jingkhraw jong ka jingdon jong ka Maria ha ka jingim jong ngi. Hapdeng jong ka jingïaleh, hapdeng jong ka jingeh, ngin ïeng skhem ha ka jingïalam lynti jong ka Maria. Hynrei hapdeng jong kita baroh ngi don U Blei, namar ka Maria ka ïalam ïa ngi barabor sha U Jisu. Ka ïalam ïa ngi barabor sha U Jisu, ba ngi dei ban ïeit, ngi dei ban pdiang ïa U Jisu da ka jingkhuid mynsiem, ngi dei ban duwai bad shim bynta barabor ïa ki sakramen ha ka jingim mynsiem jong ngi bad ka jingshaniah jong ngi tylli tlan U Blei, namar ka bor baroh ka wan na U Blei. Te kumta ka Maria kan btin lynti ïa ngi sha U Blei, ba ngin ïeit ïa U Blei, ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Te to ka Maria kan ïarap, kan ïasaid lem na ka bynta jong ngi bad kan nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.